khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki pulit ka East Khasi Hills ki la kem ïa saw ngut ki briew halor ka jingkynnoh ba ki la shoh ïa saw ngut kiwei pat ba kynthup ïa ki ar ngut ki samla pule kiba dei na ka jylla Kerala bad uwei u pulit pynïaid kali. Ha u kyrwoh khubor, u SP ka East Khasi Hills u la ong ba ha ka 24 tarik u bnai Jylliew, shi kynhun ki nongñiah thuk thuk ki la shoh ïa uwei u pulit pynïaid kali ha Mawlai Ïawrynghep hadien ba u la bat ïa ki namar ba ki khlem deng ïa ki jingda khlieh. Hadien kata ki la shoh sa ïa uwei u samla uba dei u nongleit rah jingbam hajan Mahari Petrol Pump bad hadien kata ki la leit sha Jaiawpdeng. Ha Jaiawpdeng ki la leit rung ha ka ES Restaurant bad hangne ki la shoh ïa ar ngut ki samla pule kiba dei na Kerala. Halor kine ki jingjia ki la don artylli ki FIR ha thanat Lumdiengjri bad Mawlai. U SP u la ong ba hadien ka jingwad bniah la ïoh kem ïa saw ngut haduh mynta. U la ong ruh ba na ka jingtohkit ïa ki saw ngut ki la phla ba ki la don kti ban shoh ïa kitei ki briew. Ki pulit ki dang thwet sa ïa kiwei pat kiba don kti katba ïa ki saw ngut ba la kem la rah sha ïing bishar, hynrei ki pulit ki khlem ïathuh ïa ki kyrteng jong kine kiba la shah kem.